Ki kat tu kat ningut ki samla jong ka kinhuan Trinamool Congress kila pelong da ka hunger strike hakamat ko office jong ka MPSC bandawa na ka sorkar kumno ban penbet ek jing ko trekam jong ka khamtam hakabede bat ka puli puthi hakajilla bat hakabede bat ka thungkam thungjang nim tasngi kum ki samla ki beran ka jing ki thli namta ka ri ka jaj grill pada ka lawai hi nya wan ne ban long ne ka hunger strike la ne ka jing shat khan na do ka shpo baje men stem adu saw baje janmit but how ne slap e nge shong la ka shong ne nga play sha ki samla ne ki ba shong lang ba ka mat jing ka jing yalang jingi ne tasngi kalong artli kamat ke baningkong kalong ba nia demand na ka sarkar bahkan ya penyaj baha ya kan ka rukom penyaj ya kan ka education na ka kampuli puthi bakin penyaj baha kini namar ii hakni ki penai ki bala niat khamtam ka CUET bakar ko penyaj ya ka education system ka fail ka state jungi tarau kala nang hiar ka hakata ka wan haki survey mo bla le ki dan ki organization ni kala pau baka jela jungi kala nang hiar ka kampuli puthi tebat ka baar kalong bakin ka more transparent recruitment system ka mod ba ka jing thap kam me bo jela jungi bakan long ka bakham shai ka bakham khoj ma ka bakham pen pau hingi bai ba namar ka MPSC ka basusi kalong ba kin pat board yakini ki rules and regulations bala dan lupa warta UPSC ka SSC ki state bank exam say ki follow yakini ki rules and procedures to make it more transparent da ka ba kebaningkong kalong ba kin fix ke exam date ki fix ke exam date abo calendar but kimla shuban ben phai din kata kebaar kalong ba ki marks ki kena ki ada thoi ke exam eru ki pen pau shai but kebalai kalong ba ya kan ke interview kumno ki le ke interview ke long ki pen pau ba or ki batai be thik ke criteria namta kan ka interview kumno ki grade ya kata ke interview te halor kita baro khoi ni wan mentasi mene shong mene shat